Kajing slam bantian bishar patpan ai kajing bishar ke bahok lakalong kanu ke kam syak tambor bun sien ke jupendu mensiam kam tam ekitu ki bayakon ya lakajong kahok hadian bakilangat haki bon ki apat kani ka khubor ka de lor ko ke jingja ka blaja haka khat pratarik unai weng jong usnam arajar khandai hapo East Khas Hills district haka ba ka wei ka khna ka badang news nam karta haka ta kapor kala shale bijat a wei urang ba ubla shubat tanga jubor hakapor badang shai kumta hadin khat sautli kisnam balayat kani ka khna menta kala khi samla baddan arpu arsnam karta henrei kampat yo ya ka jingbishar ka bahok kadbau runar ubade nongle ikati ka kampo jaj uyo banchang sahu takaba ai daw le di nakajing sha khot ajir ka yeng bishar lor ka nongrem baudei ubaduk hakalai putrik ubnai jemmang arajar arkulai haba ketei kalanot haringkat bat ka kemi kumbagi ju sha khot hajir kilalit ban mi khmat ya ketei jing sha khot hajir henrei nong sha kno uklempoi satya shakayeng kasari jongka Khas Hills Autonomous District Council nakadaw ba umdan baikali ban wan shadu shashalong la pentebru bo nong ai buj jong tei bla sha kno laweng no yakakis dakaba ai daw ba umdan hakamet bakoj bakhia bat kayeng kasari jongka District Council kala betha bo nong le kam sniu ude banyo jingeram lingba ki muktiar ki ba umdan kam mansiu pisa lane ka batip kum ka free legal aid habayo banyakran bat ka kemi jongka te ka lanot ka badan ka jingej baskem baka khon ka jongka kan yo ekahok henry ka sngokhia halor ka jingslam bantian bishar bat prin paw ka jing sosi bo nongle kam sniu ula shong patok tang ribnai baru lalaj no pat na lor kata kalaytu pakabai sha sumar ha hospital na kabenta arbnai ukpau habban shim dakaram kabakot adu sapho jartingka na kabenta ban sieu ya kabil hadin ka jingi hakilat pathai khubor lor katika jingja ka Meghalaya State Women Commission kalathung ya ka advocate DH Majau ban yarap ya ka KHADC additional public prosecutor J Marbanyang halor kanika case nadu khat pratarik banai khat wei arajar khandai te karata jongka kadang dap news nem te mau ule thombor te komno kan ka case kate ala kam yu tang ru banai tang dap ru banai kala pelai te namenta pade nak lahe kala san ka case ka khi biang te komno kan nyang lawan la san sin ba mata singi hanjai ngai i u tang si sien bawan te ka kis long ngin hab hajir mangi kino sale yau nong le la dengan karpat ya ka anhi bahkan ares no hakane ka kanti ba mentah bat si jing im ya u ngarai hi ba on song halong namar nga ya laki khun ngabu jing ting jing sir ngam kloi por hiro bangan pikir ya ki khun rei ya ki khun bakin le sajan chawaru ngating ngan hapan subala sistem da manga ka kemi da pantaki khun ba ngan sutit bakin sajan hi tengah bu jing na marngi baduk ngin bala bai khau ne ngin bala bai tong ne lada kali sajan ka khun ngan hab ban islan shawa ngabu jing ting jing sir gi barit ne ki bahe ngam tep kam sim jung udon kum no wat danga ka kemi ru ban yan miet ngadon ne jing sir ya unong sun hanrei lada sudan bok hiro bakalap patah men lada kamlap patah men kapatay nga kami ko nga ina ja ayu kumnen lang alay pen tip lada ngimlap kan ja ayu ka konjonga te kumno kan kaan kamla bante lakam ya kum yu ni ujaj ban riu ba mot pan penyam riu ga jingja khalung kadang news nem karta dan rei ngabu jing sibun ngatiang ngasir ya ki banding kia padero ki khun chonga ki bun tele se ngam tip kam sim jong u ya ka basapo ngam tip udon hakano ka jingot nama menta la barok hanno hi na du bayat kana kam ong len ter ta udon be chechan yeng ka khun chonga hachan kalum rep jong u kadon hachan phut wa bangi tong ni saja te ukit pulu ukit kho ukit mo ki ukit wan kit pro manah singi utri dang kha be sata
แต่ลองงานกระบุจริงติ้งน้ำมันงานพระอีกกี่คนน้ำมันอุดรไปฉลมแบบละจองมันตาเตกาลาฉันดับอารพลายมันงากว่าที่บากอันยังกันในคลิปมันตั้งกันในมุสลิมmakan ares no ya nama ngarai jong ngai hi ngarai ba on song be ha long hadu sing ching yap nama ngati ngi khun ki basa dien pat ngam tip sim jong don ha no ka jing long yo don jing muslim ya ka basa lendet ngam tip nga ka mi ngan hap bu kan jing e ka ba kharau ka an hi ka de ban sim khia beแต่คุมนกกันตอนนมชิมขี้คุมมีอุณอุบริวลาดางิมลับกับคนจงงานกันใจอยู่เน่อุปหมดปัญญานอกรู้งำติบหากพอร์บาป้ากันในคลุงฮิอุเดนชิมรำนาบังสาวพัวจ้าแต่งำติบชูบัดกับบาดอนนักปลารู้ละลดคอยแต่กตากรำกับบังชิมประเดี๋ยวสาวพัวจ้ารู้ละลดแต่นาลนาตานักเทียปังกับคุณอารบนายพอสตาร์โรนาดีนาตางอายุปังเซลจองงักกีปีแต่รถสั้นสบายดาวบัดยังงักกมีรู้แต่ลองอุปปาขัดบูนางลิเบลากับอายุใบเบลารู้นางปลุดแต่กับบางอาทิตย์จึงเทนที่ตั้งกับพิซซ่ากับบางชิมนักรับนาบังสาวโคจ่าแต่กีบาดอนนักปลากีบานนางวันละอุปปาแต่ลองงับติบชูขัดบานางดอนนางเซ